Kublai pi prolog baro sa sisin ng panyang sumhay pi siya gani ka program ha kaba nakalyang jong Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ya kabala ay kerteng ka jongki ka manifesto ka jongpi ka vote ha kaba ha gani ka program nginyo banyak keren banyak pledging mut kandiat ha kaba ginwa ro i gijing tip kandiat kensot na kinong yalam dan ini kinong mi khmat kibade ki Kertong ruh kejuk kapor kibanya kunja kenika election jong ke Khasi Hills Autonomous District Council bat ruh ke Jentia Hills Autonomous District Council. Ti bat nga menta ngidon ya inong aiktin jong ke BJP hang ni hapo ke jalan Meghalaya ha kaba nginyo banwa jingtip bat keli ni ikandiat kensot ki jingkeli ha kabede bat ki mat trekam na ni ka rai kaba kum kaseng BJP kala penkrek ni ka benta ki kertong jong ka. Ti Hagani kapor ngadon lang ya i ba Mariahom Kharkrang ibada inong aiktin jong BJP ko mangalaong but katukat ni pinyo snow ha kabide bat kijing ya kren jungi kandiat sapang ke manifesto ti ba agani kapor apa yang subhai pi segani program kijongi kublai shibon kapor ko jong pi ngasto ha ka jingbon kam mo ko moy ni kinong yalam jong ka seng BJP pi haban pendep i shibon ki kam tam hakaban penkre yakini ke election NBC ti ka jingkeli ka benengkong ka banga kwa ban bu ba haga election anam la ban laj unu kurtong lani kanu ko sengsan perthai ki don ya ka manifesto lani kita ki mat rekam ti ba phila ban batai bale bahab ban don kani ka manifesto pi manifesto kalong ka long nok muka jingkular ka political party ka ai electorates la rangi pongi ka bor de gini benginde kendia dung la nong ba bunsin ki political party kim ju pendep ya ki jing tho ki manifesto ban ngi sai ru ba kumno ki bon ki party bi ki klam no in the next election number ba ki ya ka manifesto bi ki ai ki klam la pendep tang dia ru umdai ba ki kmilanti ki bre ba pendep ba rakot tadi at least ki ba bon ki de nat pendep kuma pila kular kan te kala don ru ji ta ni apa ko dolor ka neru ba la ne man chu ai ka manifesto da so thu la ra bam la ban le chu kular lot ka e ki ba rakot ma klam la ban le te kala don ru ji ta ni apa supreme court la ma klaru lor ka ni Dari ngasngo hi kum political party they will take responsibility ya kalor kene pala nang ila kular ka manifesto lara mong barok at least 70-80% they ben la kan bai bamla ru ngi ben don ka daw justifiably bamla to ha ka bede bat kata hi ka benta ka ba phila kren mentan ba tinga kwa ban kaliba ya ka jing bamla ban pentrikam ya kita ki manifesto phila man ya thu lani phila ban batai ni ki e ki dam la ban batai pin mangi kum ka party ngi pat poi ka bor po Meghalaya jungi te ngim la nong kan tamalong whatever ka manifesto ngi la mi ka 2023 shwag election melir de ngi poi ngi ka bor tingin pendap i ki manifesto mar bon sin pe gini ki ka state ka ba ka lead ki party BJP hi boni manifesto ki ba pendap kan kam don kata bi ki sa te ngi community la ngi poi ngi ka bor ge ngi kular ngi pendap te hatu ya ka manifesto la pentrikam baik tang di kibawan ha bor ni kitu kiba don ha yang persya ru ki yele ban pentrikam la ni ban bodin kat kum long kalong ni kan long kiba liang persya ka e kiba kila ban le di taman chu ya ban ni ka sarkar ka bat ka political party ka bat ya sarkar ma tandri beyond that kim num la hi man kim don ka bor te ultimately bin happy ban don ka bor ban dap ya ka manifesto jong pi lai i babon hi ki mat mo ki bakum ki nong mi khmat ani ki kertong ki la pen sngo ki pat ba ti ka ei ka ba phi sngo ba wat nakalyang jong phiru kum u wai ni ki nong elam jong ka BJP ka ei ka ba phi sngo ba ha ba phi tho le ni phi pen sngo ki pat ba ha ka ba de bat ka jing pen urlong ye ki ei ki ba phi la pen sngo le ni ki te ki mat kular am ta da wen long pi chuan ni china ka manifesto du ha perkat ba te marting teng ni kular ya ke ingin suatu bamla ban le ru dari tang bagi beri kin kersan ni tang bagi job ke election ni kular ma tendring ngasngo ngakam dai wan bun sini ya ke iba kular po manifesto ke involve financial implications ma temu ko jinglu jing step ke di bandon ke don bai ke jinglu jing step temu talar kular temu pili men suatu ru nei pen mi ta pisah kan ni menta pin kular ga bamla ban long ru na ta lapoi ka bor de pitso mangam don pisah ta kam long kan to which means that shwa pin china ke manifesto ru pila din perkat lupa ranga kular ga ni ka kam
kamu neingan penmi ke pisai kita kata pila din perkat lupa kan kamu lada pipoi ka bot kam simpor su ipi nei bepin perkat ban penmi kita ka pisah kan ti hatu pisngo ba leng ba manifesto ka bakum ka seng yo le si ka BJP kala penmandur kala sna la bu kala long ka bala biang pat ba bakin puli ban pusan perkat ki puli tidak di men sutu tidak di sutu and mlei tang kataru bengi election campaign ru ngi na ki manifesto bengi pen sutu ki brio nama mlei beberapa khat bikin poi ban puli ka manifesto ke chungi bengi election campaign ru ngi kran lo ka manifesto bengi yek kan kawai ka jingkali ka ba ngatharai ki perlo jongir ki ko ai ban tip mo namar ba nalor ba kaseng kala pan kre kita ki matrikam ti hatu na kalyang jong phi pan phi ju patni em ya ki wei pat ki manifesto jong ki wei pat ki sengsan per thaila ni jong ki reushiment phi ju la ju pat kita idan lada pi kwa namar mong ba tangkar political party kari kalong persaya phi temut kamnum don isu jing ba lor jong ki mo tap lang ya kata ni kan hok long gidon ki political party ki ura ki manifesto ki ba suya hap telera ki suya hap ki manifesto ngam i kan don no jing e bali mingim shimi ki manifesto kan te ngim de man sulong negative pelat kata taru mun ciong ba og bagi le ki wi ka ba bakla sudah te kala ban long bagi le ki wi opponents man kana ru kala ande ki ba ba te dari ba ba te bali ngim sim yak ba ba ngin sim ga ba mde ngin ketat kan pila punya tu ingi kanjan ka bede ber ki kertong ki bakum ka BJP kala penyang kat nongut ka KCDC nga don khat sangut but na po jandia hills ngi don langut to ki khat nyungut iwe kentai ba tam ta di senrang sudah ka expectation jung people ni ka jing ngamong khat nyungut taba we ngi pet dang no lai sao te we should be able to man play ka account jung kan ni kemilenti ko ba pila ong mane ba pila pet ya ki wei pat ki manifesto ma ko ban ban ni ko to mane ka jing kali ti hatu haba phi pet ka to ka manifesto jong ki wei pat ki seng san per thai ka ik ba pen longi phi ba phin sngo ba yo le se ki la pan kre khamba lani yo le se ka BJP ka la pan kre khamba ka ik jing penye serim jong pi yang ta ba ngam pad pet ya manifesto ki wei nama ga you tamba ngachu sungo kumta long ka ki biang ni manifesto ki wei ru but lada ka chulong tang kata lada ki poi ka bor ki din pendap ka manifesto ki kan mlik ban chu kular kai ki pat ba kan ti hatu pisngo ba ki pat ba long ka kompentri kam ya kata ka manifesto mo ka de ban long ba 4% but ki pat ba ru ki de ban long ki ba start ban bishar but ka e ka jing kentu jong pi ni ka benta ki pat ba kin ba habaki haswa bakin jet nomor bingla tip satangkap tu kat disngi kala jan poi kata tarik arpo wai trik ka bangin jet ya kita ki nong mi khmat ban pha ka council ti ka e ka jing kentu ka jong pi ka ba pi don ban pasat ki pat ba nga chu on tang ni ka wei pi ki breu mata bun bela nang bela puli long dan chu ta ban ong bom nang puli refer bang ki manifesto ki barim ki jong ki kan refer ki manifesto ki barim ju ki pet kita ki manifesto ki tu ki badan ka bor ba bat ki district council kan kesan senam balik no kilala na pendap kita ki kam pi nga try gidan manifesto untuk ki ong bakata environment ban bun ki ge pang environment kam tam ya mo nomor kan district council mainly ka de ya ba ka bat ki ceka long ya ka ki cloud ki batap ki wa ki jungi mo nga try gidan manifesto ki ba penmi mchwa san senam mchwa ki bakran lor ju kata te kilala na man pendap ya ta kam mentala da mchwa san senam mchwa pi klam la nang ta dei keju manifesto menta pikiran dia keju tu which means lang nong tabut udim so to entah kan kini sekolah kaju menta san senam kaju pikular kan ngan chu ai nuksa kum kalong ni ka MLA election ka bala lej mo ki one ki manifesto ban penmi ngam nom mention particular party ti don manifesto ban penmi dik ki kam dik lak tali ta ki kam ai ten rei hadu mentang ami hang no ta ki kam ba mi kan te kumta kan long ki brio jungi ri adin sedang start ni namar ultimately kumno ka EC ka man pentrikam san senam nang ni sakmat temu kan depend ha ka manifesto bi klapen mi dai te lada ya ka man chwa san senam chwa klam la ban tre mata ka ibn community biang mata san senam kan long bi kum jo hi ka chukut kum to ti kumuwe ni kinong yalam ubadon ha ka BJP but gitip ru ba ka BJP ka de ka ruling party ke sarkar India ka jingkermen ka bangila ban ong bal subo lada
ki kertong jong ke BGP ki poi ha ke jing job ke advantage ke bangamut ban ong ba hatokin wan bah ki kalau ni mau pi ladang idon gi bri la jong temu ngila te la kam ki mo and ngila ben ong ru ki ai ke benta ki di bentre but lama di ki bri la jong ngila ben le kum num nur mo te temu ka authority ka don kan ka liang ka party kan and ngin ong ki ba kan manifesto ka jingi ngila kular and ba gini ba pin hab de ban le but when it comes namar prokai bonsini manifesto kan involve financial implications kum ngong mene but when it comes to financial implications like no problem here mo namar ba ngira na po center antai and will nginura ti funds badan kam kan te nila kim dei ni brio la jong bena te nothing much ngila ben le kan ni gidan kam gi brio la jong ben pentre kam ya kata kan gidan kam ta khum le shibon ba te ka jingkli ka khat do ka bang kwa ban bu hakma jong phieng ni ka por ka long ba balai ya ki manifesto la penmi shitayo la ni artayo haswa ke election tapi la ban batai kata ba kata ngam la nong mo we political party tamba ngiru ngidang penbi adin bela declare election namar ba pi the thing is kam takada mang song ngai pi kan long menta ba pin prepare ke manifesto kam num dei kata ba shu shong tang langut sangut tu ya keren tu se tho te I mean you have to really have an in-depth study into that kan long ko ngi penmi kan manifesto man taru hadi mengila shong kan putli shu meeting hadi mengila perkhat rangi shisha rangi poi long kumnu ngin penmi kata kumnu ngin le kumnu all these things kan menta chubo menta take for example man manifesto jingi kalong ka one kan chu an kusa we manifesto menta man ba six schedule menta on the verge man amen ka mo and kawi ka ban America kalong ban kiu ki number of seats from 30 to 40 and out nakito ki saputli da santli kindai ki nominated members te ka jing kwa jungi na galing BJP kalong ba uway ni kitu ki nominated members undai us aim hang ni pokasi hills but chapo jantia hills uway ni kitu nominated members din dari daloi tigini gila de bekren ni chapo Delhi aim tu hadim ngila tu bahkan long takadang sepedung po manifesto te kum gini ki ngim la ban shong tang langut sangut tu ngi rai la karai hadim ngila de bekren din be itu kem matalong ka kan chu ai nuk sam ka bingi manifesto jingi mi koi namar bali ba AG ru la kado kurkom thung kam po district council bakam biang mo kam judan hi ta advertisement kam ju ai shia thung bet param kim to te larangi dongi hangto larangi don ki brief jungi hangto in push kring away ba pidai ban snang ban don not ka transparent recruitment policy for district council mal ultimately manu suffer manta pitap kam kat chbomon pimtim na in pitsta na ge manta hadin dala dep tap ki brief da tulop ban si pim dan pimlat penmi income ai ru em pi thung sang ki brief dala tre hang to da pim ma tulop kin ru bana sistem mi yo tulop te kini ki pi ngi lang ka kam la ban long kum ni kan namar district council kadi it's one body kaba long ta it's one of the most important body kaba ngi don apo ri jungi mo kam dei kata ban shong ba district council ngi che yo sngo mo dan gitu gi ong am tu biang MLA tu tu mda ler tu le MDC no ding ong am kam dei kum ta man district council is very very important namar it holds the key namta ka khndo ka siap ki wa ki jungi berkhot ka cloud ki jungi berkhot te menta ngin pe ka mandate jung the district council pin the pet menta successive district council kam ko do in political party ba head ka tendai hatu kilala man preserve ki forest ki jungi ki wa ke nga ta ngam yu i kata mo ngam i kata bikin la preserve kan nomor ba pindak kan mau ba ladam dei na ke intervention ko supreme court ngatra ki cloud jungi menta ki la lut kuble shibone ba ngasotonat bahaya ka jinya thu jong pi nomor ba nong kum namar ba kila long benia bat kila long detail mo ki sembo perkat ki ba pi la pasat ban ngai skam ba ki pulo jong ki ba pe ya ni ka video ni ka program ni ka por kin yo ai kita ki jing pen shai la ni kita ki jing so thu ha ka ba de bat ka jing thmu jong ka BJP la ni kita ki manifesto ki ba kum ka BJP ka la pen kre but ngai skam ba ha ka ju ka poru ba ki kertong hi jong ka BJP mo kin trei ka kam mo kin la ban pen urlong susu bat kin la ban pen su thu kham ha mo ya ki pat ba ha ka ba
kipat baru ndala poi takasngi hak banjit kita kena khmat kin perkhat bat kin rai bha namar bakani kadai sansnem inji ngin pha kita kena khmat ti haban perkhat bha mdai ban rai lani ban perkhat kerki de ban pensongnya pensong nong rim bha ya sai sisien ba ko boleh shibon sansnem kering bala ajrong bha kadai hoy it's very long very long sansnem you can pilak ban tei ka stage ngin pilak penjot ka stage ngin pok sansnem kadai hoy kadai ti ko boleh shibon sai sisien kadai ko bofi ong ti ngathrai ngila poi ka bukot jong ni ka jing keren jong ko boleh shibon ye baru ko boleh shibon ba de pigi perlok ki bapai ka program ru ka jing ko boleh ye pi namar ba pilak isha stom but nginawan ra shu ya ki bakum gini ki jing ya keren ki jing play jing mod ha ka bing sngo ya ki jing thumu bat ki rai lingba ki manifesto lani kita ki mat trikam jong ki sengsan perthai ba pher ti sasisen nga ai khublai pi porlok pi namar ba pila esha system ban pej ni ka program but nga kit bok kit riang ru ba phin perkhat bha haswa ban jet lani ban pha ye kita ki nong bi khmat she ka council khnang ba kanam long ka jingbabi namar kum long iba sansnem ka de ka por ka jingai bha kamdei ka lingkot tina kata daung ide ban perkhat bahaswa banjit economic khmat sasisen ngai khublai phi bat ngila poisa bakot jong ni jinya kren sasisen mangau penchila kyang bat uni de Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar program ki jongki ka manifesto bat ki jongpi ka vote khublai shibon Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya